U CEM ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, u Ma Thombor Shiwat, u la plie paidbah ïa ka ophis treikam bathymmai jong ka JHADC ha ka jingïalang kaba la long ha ka 5 tarik Nohprah. Siap, siap. Ini yang CM. Ma nga ki mei ki suki ki joi ki bu ki nga. Ha? Conference hall mo. Kani sa biang. Yo yo tau sing menu conference ka tu da. Ïa kane ka ophis thymmai la tei da ka G+3 building bad la ïoh jingïarap na ki skhim MDC ba la bei lyngba ka Central Grant jong u snem 2018 haduh 2019, 2019 haduh 2020 bad 2020 haduh 2021 ha ka jinglut kaba 3 klur 38 lak tyngka. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ma Dikhil Pohchen, Assistant Chief Engineer, bad la ïoh ka jingkren na u Ma Phasmun Dkhar, EM in charge CWD, u Ma Laski Rymbai, Deputy CEM, bad u Ma Thombor Shiwat, CEM JHADC. Nalor ki MDC ka JHADC, la don lang ruh ki ophisar bad ki katto katne ngut ki nongtrei ka JHADC. U EM in charge u Ma Phasmun Dkhar, ha ka jingkren, u la ïathuh ba ïa kane ka ophis thymmai jong ka JHADC la sdang ban tei ïa ka ha u snem 2020, hynrei namar ka Covid-19 bad kiwei kiwei ki kyndrum kyndram, la slem noh ïa ka jingtei, hynrei da ka jingtrei shitom ki MDC, ki ophisar bad nongtrei ka JHADC la lah ban pyndep noh ïa ka ha une u snem. U la pyntip ba u CEM ryngkat ki dkhot ka Executive Committee, EC, ki secretary, kin shong ha kane ka ophis kaba thymmai kaba don lang ruh ïa ka kamra conference hall. Bad dang bun ki para member ki wa ju klam denda kane ki ju klam stad hapdeng yong i wa kane ka building ka wa chna ma Phasmon yu sar kane ki EC ym ïoh ka jong. Bun ki wa klam ite. Hynrei man kam te. Hynrei ka jingkreh chitom, ka jingpait ka jingïoh ka yong ma Phasmon, ka u EM in charge. Hynrei haduh ne pynurlong. Bad da ïa ka wai bad da ïa ka pynemkam naduh mynta chakhmat. Ki officer, ki staff waroh ki wa em heini. Nga kat wa dang chong ngan tu heini, pynpyrkhat ka. Hawa pat ka sha phi. Dang ong ïa u ma Laski, ong ïa jingsket mynta kat kini ki staff. Masu tulop i man bnai la tapi. Mynta tulop. Bad sñiawsih u ong heini por. Ha jingsket ka executive committee da rai ka. Da buh ka ïa kane ka tarik ne bynta wa u wai ïa kane ka office building. Bad ha jingïaid por na ki liang ki head yong ki department waroh da pyntip ki sha waroh ki department wa ne ka sngi toh ïa chim bynta waroh ki officers, ki staff, wa i ki members yong kane ka council. Bad da em i leh ka ïa ka jingpynbeit wa em ki wa i jingmut. Boi u khut i da ki ministers. Dei bynta wai ïa kine ki building yong i. Hynrei nga EM in charge i da Bah Bor ïa kine ka. Msngew em ka. Namar da ïoh ïa kata ka kam bad ka responsibility ha jingïatoh ka state government. Ba ym ïoh wa em kata ka jingkitkhlieh. Lane wa em ki kata ka responsibility ne bynta i ïoh i duh bad ne bynta jingemkam yong kane ka council yong i. Te katno kam te da pynbat i wa la da man katno man la. Ïa ka tu pra i. Ma i wa rai i ïa pyrkhat. I ïa pynchna kata ka luti ka lad. Kam la ong ma la skin ne. Da ai i bad da ïa didok i. Na waroh ki skim. Ha jingïatoh ka SAG na waroh ki member. 29 ngut. Da ai kjat kjat. Ne bynta u ïoh i u chna ïa kane ka building. Ha jingïatoh wa kane ka building. Wa ne da wai em burom ne ka sngi. Kane toh ka building wa toh wa da ba khat i naduh ka snem wa da lai. Wa ha jingïoh jingkhnia wa ka office yong i wa i prime MC le mem ïoh i chong ja kamra chong khnia wa ki. Hynrei ka executive committee wa jingïalam wa mathom da u jngai ïa ka jingeh jingkho ïa ka khamtam ïa ka space wa chong ïa ka MDC, ïa officers, ïa staff. Ki da i jingeh te mynta da u pyrkhat i wa u leh i man u chna ïa kawei ka office building hajan lane. Ha jingïatoh wa kane ka office building ka fund wa ïoh i na ka central government, ka pisa wa ïoh i na ka head yong katu ka SAG, Part 9A, not including the Constitution of India. Nang ka snem 2018, 19, 20, wei 2021. Hynrei kane wa em i le tylli ka financial year. Te ha jingsngewthuh i para executive committee te i pyrkhat i wa da ïoh jingeh bha kane ka jingman office yong i. Te i em kam i ïa ka office wa rap sawar, rap kluid. Te da man te waroh i ïa pyrkhat i lu bha i namar kane kam te da noh sniang i ïa kata ka fund wa nang bha yong i jar jar ka MDC constituency. Noh sniang i kat i khon i bor wa ïa i khnang ïa pynjop pynjam ïa kane ka office building. Ka sdang i nang ïa kane ka building naduh 2020. Te hynrei ïa ni da wa em covid di por em tu ki lockdown ki bun bha ki krum kram wa da ïa u ïa u pyntok ïa u man ïa u pyntok tine. Hynrei slem i ïa kane ka project. Hangkate le ïa ti man lang ba ka jingkren shitom yong ki staff yong ki civil work department, lang ba kini ki engineers wa ki contractors te da ïa ki pynurlong da ïa ki pynman ïa kane building haduh di khyllipmat ba da wai. Ïa kane ka office building te ka man da ïa phi wa da khnia da kata office building te wa rim, te da man waroh ki executive members ki SC ka da chong ki hini lang ba ki executive level wa ki executive committee wa chong hini. Yong kane ka building na khudi kam ale kam ale o phalak. Te hynrei kane ka poisa da waroh man toh wa ïoh sien ïoh hynrei di ka ong kam wa trei da ïoh di noh sdang waroh ki member na ka scheme yong ki. Khnang ïoh pynurlong ïa kane building ïoh man ka building ka man kane. Toh wa kane ka office building ïa na ong man wa kane ka office building man wa wi na ka jingsarong ïa ka jaitbynriew i ïa ka lum Jaiñtia i waroh ka wi. Ïa ba jingem ïa kane ka office building man ka wa khro wa kano ïa ka office building ka ïa ka council ka wi waroh ka wi. Ïa ba ha u lai chwa chneng te la sñiaw ïa phi prong bru ba ka office building. Te em ki mynsiem yong ki sarong sñiawkmen wa em ka mani office building hapoh ka district council Jowai. Ïa ti wa lang ba ka office ka kam dang bun bha ki policy wa mih na kani ka office building wa mih na ki na ka executive committee wan rah wa bun kutu bun krong bun kutu ïa jaitbynriew i. Te liang nga man nga jingtoh wa office building nga ka u em in charge civil work department. Sñiawkmen no sñiaw sarong le pynne nga ïa nga hi wa ïa ka u man le symta le man ka ni ka winner project wa sdang da jingïalam ïa u Mathom bro kam CM. Ka jingsdang kani project i wa sdang ka i u pyndep ka. Mio bi man ka wi project man bun sakut. Hynrei kate le mem do jingkyrmen i dang ïoh ti dang thola thoti wa kano pynsdang ni kano pynkut i ïa kani ka project wa dang sakut. Te jingtoh wa ka project wa da sakut yong i JHADC. Te da ïoh hi bun ma ki project wa da chadien. Te dei ban dep leh ïa ka mut uwi na ka kut building hapoh Syirsym. Te em sa uwi na ka uwi ka dorbar hall. Kata la dep po sha u dep. Te sa buh sngi em u por u wai ïa. Te hynrei te wa ka jingthrang ïong Lum Jaiñtia ruh uwi te u pyndep ïa Iawmusiang. Te ïoh ti la wa lang ba kane ka jingkyrkhu kam ïong sorkar ïong i. Wa jingïalam ïong u Chief Minister ïong i u Shri Conrad K Sangma. Te ruh baroh ki nongïalam ïong Lum Jaiñtia. Dap khar eh bha ki, dap khar sani bha ki, wa wan pun thola thulti u pyndep ïa Iawmusiang. Te sa jingbor stad ong ki, nangta leh u dep ïa ki. Te kamon ïoh phi leh nang por sha por da wan ki heh hai u thaw, peit ïoh ïa u examine ïa ka building, ïa ka condition ong ka. Te ïoh ti leh wa lamba jingïalam ong ki, u poi jingjob.